Ka NPYF jong ka Youth Wing ka seng NPP ha ka 29 tarik Jymmang, hapoh ka jingïalam u State President u Bah Ricky Nongkhlaw bad ki dkhot jong ka, ha ka 29 tarik u Jymmang ki la leit ban ai jingïarap sha ki katto katne ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot kiba don ha ka nongbah Shillong. Ngi sngewkmen shibun ba phi la ai ngi ka lad ba ngin ïa don kat da kine ban ïa noh kitai jingïarap iba rit jong ngi khyndiat ha kum kine ki por ïa ka shnong ka thaw. Hooid, ngim lah ba ngin ai lut iwei pa iwei. Hynrei katba ngi lah i bor iba rit iba don ha ngi, ngi ïa leh hi ba ngin ai, ba ngin noh tai jingïarap sha ka imlang sahlang. Kumba ngi dei ban don bynta lang hi. Te ai khublei ruh i rangbah dong i la pdiang sngewbha ïa ngi mynta ka sngi ba ngin ïa don ryngkat lang hangne. Te ym don ei than bun ban ong. Te i jingai ruh khyndiat. Te ngi ïa kyrmen ba kan dei hi ka jingïarap ïa phi. Ym dei bun sngi tang ba katba lah sngi kiba don kiba shem eh tai jingeh, te ngi kyrmen hi ba kine yn dei tai jingïarap ïa phi. Bad ngi kyrmen nangne shakhmat ba kan kut noh hi ne ka khlam ba kan ïaid beit, kan shong suk shong saiñ ka shnong ka thaw jong ngi. Oi. Shnong Mawlai Kynton Massar. Ngi ïeng hangne ryngkat bad kine ki members jong ka youth jong ka NPP. Nga ma pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka party, khamtam ïa ka youth wing jong ka NPP, kaba la wan noh synñiang ïa ngi ki bam ki dih, ki dry rations na bynta ki nongshong shnong. Bad kum ka shnong ngim pat lah ban ïoh jingïarap nangno nangno ruh ha kaba mynta hi. Kane dei ka sien banyngkong bad nga da ai pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw haduh katta katta ïa ka NPP ba ngi lah ban sdang noh ka jingïarap ka dei ki briew lyngba ka jingleh ka jong kane ka youth wing jong ka NPP. Ai ba U Blei un nang kyrkhu ïa ka party, ïa kine ki samla jong ka NPP ba ki dang lah ban leh ïa ka kam babha. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba ha kane kum kane ka por ba ki briew ki ud, hynrei ki youth te jong ka party kaba don ha ka synshar mynta ki la leh da ka kam kaba dei ban leh. Ai ba kiba dang kren shabar ki kren ba ka khlem pyrkhat, hynrei nga ngeit ba kaei ba kine samla jong ka party pat ki leh ka long ba ki leh pyni beit ka kam ka jong ki ba ki don sha ka mynsiem. Watla ka don ma kane kata ka jingkynthoh kaba kumne kumtai, te ngi kiba receive, ngi kiba ïoh pdiang ïa kine ki jingai sbun ki jong ki members jong ka youth wing jong ka NPP, ngim don ei ei ban ong. Hynrei tang ka jingsngewnguh namar ba ha kine ki por ki jingeh ka bun kaei kaei ka jingkren kaba pashat shane shatai kaba ïalam bakla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew. Hynrei baroh ngi tip ngi ïatynrong naduh ka sorkar haduh ki paidbah haduh ki shnong, baroh khoit ngi tip ïa ka jingkhia kaba ki paidbah hi jong ka jylla ki kynduh.